Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakong Ampareen Lingdo MLA ke East Shillong constituency, kepada Menteri ke Sorkar Jela meminta kalau ba Dr. Didi Lapang hakapor balong Menteri Rangba ke Jela ulong ubriu ubom ju Kylla Ktien haba ula Kular. Kajing penpau kakong Ampareen kedai hakapor bakawan sengolam mi kajing klat Dr. Didi Lapang hayeng sa halachumia Shillong. Kalau penpau bah hakapor baka Jela kemat ya kesensyar President Rules kalau syak terwa hau banwan rum Shisien Congress ban yo ban wengno ya kesensyar President Rules. Kalau penpau bah hakapor baka Jela kemat ya kesensyar President's Rule kalau syak terwa hau banwan rum Shisien Congress ban yo ban wengno ya kesensyar President's Rule. Kalau penpau ba uba lapang ule trelang ba ukpa jongka uba Peter Marbanyang bat uhenman jongka uba RG Lingdo bat makaru. Kadi kesengi kaba ngi paro kum ki ba itho ye Dr. Lapang ngi snow kata kajing thli ngi snow kata kajing do no ba kraw na marba iba Lapang ide uwe na kinong yalam ibala im na kawai ka pateng sya kawai ka pateng petang hayeng jongi ila etri lang ba Peter ipa jonga ila etri lang si ba Archie ibmen jonga banta etri lang sabat nga all these years di ide uta uwe urang ba uba kasan perthai ka jupai kman iba Lapang ilong uta uba lamprang hakita ki jing ya jong kasan perthai nakawai kal air syakawai kal air piyu iba ilalong uta uwe uba nakamatam uba peni sakano ka parti ke banwan kata kadai ke banga shimet hi mayu iye iban ngiju perkhat ba ini ba Lapang inum lek nakane ka parti nre kumba piyo i menen ka janmin yo ikni ka kubor ka bakathang ba imnon shu kandai pusan snem kandai punyo snem sa ba indam te iba Lapang ide uta uwe unong yalam uba bo ya ka Jela Meghalaya ha katay ka lumpung ya kana ya ka politics ha ka ribur uwe di way ni kita iba engineer ya ka coalition politics iba Lapang ila lamprang ya ka India barok uwe pat iset ya kata ka pattern ka ba buon ki bamla bandong ngalong mga ubaperkhat ni kong ya kani kasay pertay iba Lapang idon hakapor ba kadangwan kata ka technology boom ibala tray rengkat padu Rajiv Gandhi ji pamkwai hadwaro play ide mai ibadon hakata ka ira jong UPCN kataro kadi ka way ka ba ngiyo kata ka development haka rukom parialang ya ka news ti iba Lapang ila day way na kita iba ong ba kisurong haka Jela Meghalaya kiday banyak caprang kata ka technology ka bawan lam ya ka jingshna stat jong kisurong iba Lapang ide way na kita ibala perkhat perdan kajing jeliu jung kajing jeliu jung perkhat perdan jung ka pen lagi baiti perkhat kata ka privatization of education kini kita ki mati ki ba iba Lapang ila lamprang but ila set ya kata ka pattern jong kajing ya chaprang jong ka san perthai ha kani ka Jela ka jongi but ngibu rom yo ni romba ubala senyang shipon ki but day kum uniken uba ngi baro ngi sngow ban kakta ba udimba na kalon te nga ai kajing sulem ka ba kerpang ya ki bahing ki bahasem ki bayajan bat iba Lapang bat ngidang kam bat ai kublay ya kani kalongyeng ka bala say madan kum uni unong yalam mbun ki longyeng ki ba ngiyo ki bala pan say yu tao unong yalam ubala pan survive life generation
Nado 1973 la long menteri ha kani ke jela ka jongi nang tu iya chakman pat ila long chief minister jongi kham tam le ka jat ka khong jongi ibu rom ye iba nama khamnya ba phin lap ru ye ki chief ministers ki ba wan na ka community jongi ki ba pau ha kari india bro koi ha ka than lam mi bro koi but ngadas ngomo shisha ba iba lapang ila ayengi yakini ki jingi kai ki ban sa jingkan mau shirta but ninduai kerpang na kamta kamen sim jo iba lapang ha kani kapor ba inyo ya kata kecingja that ka basuk but inyo ya kata kecingma jong kecing im ka bom jukut hasanda jong play ni duai nam taki nam ta ikon jong i nam taki kun ksiu jong i nam ta ikong iba yela deru indon hakamet kabakot kabakia andre iru ila kot chakrata kandai bosnam bat kani kajing du no jong ni urat ba hakayeng ka jong ki lese kan kata shibun yiki haba yangi ki baju itu iru ka kata toy lele ki bahing ba sem ban kajela ka jong i menta ka don hakata ka 3 days state morning ka bamut ba ngiburom ngi kamenta ngi burom ya ka menor jong ka juk jong i ban kermen ba hakasngi ning kong hakasngi ka bangin ai i ka ta ka funeral ka state funeral ka belum deserving ki pat ba kin mi ban burom ya kumu ni uram ba ubalama shibun ki e ndrei ubala yang scam halor ki nongrim ki jong i ban ai bu blay un ai i ki jingja that ka bang jukut khani jingya tai lam ke kam iba lapang ila hikai dala ka jinglong la jong banlong ubriu bosngore iba lapang impen i ya kata ka jingsarong kani kadai ka wei ka ba iba lapang ihikai ya ki pateng ki babon ilong ubriu ubakloy ban hiar shukiru ban yo ya kata ka stable government pilo yu i gijingja arajar pra arajar kendai arajar khat sau ter ken kita kisnem ngalong go badon bok manglayo bangania dan tilang bat i watla karta jonga bacung i kamya dei ndre ibala pang i hikayanga balada phikwa banlong ki politicians lani ki nongya sat politics kiba jeliu tengkhat phi hap shim yakirai kiba bat iju hikayanga hakata kajing ya nanti jonga ya kawai ba kapha banginang ban pensyai yaki issues da kerukom kababit kababiang ban ya kabashu tok bat penthami ya kinong song snong jong kajela kaniru ketika wei kabanga yu i kabalong jan bah bat iba bat ihikayangi kinong yalam bangin long kibalong syai hakakran iba lapang ilong ubru syai hadu kata-kata bat tengkhat ngayu i ba ka politics chung i ka kendrum kendram de tang namar ba i yang scam halor kinong rem ngakan mau ilaya kren bat ilaya thir nadu kejok i pang kata ka lenti rail ka rel ila kren syapang ka ILP ila kren lot syapang ki ba nimla ban budur kajat bendriu jungi hadu menta kadang long kabadang don hapdeng kajing ya tai kampat don kanu ko forward movement ibalapang iu i hakitu islam ba kata kajing duna jong ka boarding ka power iong bala nang yat lembag ini kijing ya tray rengkat bat ki companies nari India kita ki PPP models kini kita ibalapang ilayu i lupai kita baro bat ngalong ka badon bong pasisya ngayo kijing hikai ki babon ngayo ban yu i ki pros bat ki cons ki bamday bat ki baday banya keren ti kajela kala do shisha ya wei uri perkhat uba rat ba bat ubala ban yu i jengai kataru kadi ko wei ka banga yu i haiba ndrei Shisien ru ngampat julap i iba ba inlong ubri ba sarong imju long bang mga iba imju keren bunta
Ihikay yang iban ong day mangi lada yarai ngi yarai lang ngi ba lang yaka backlash jong kanu decision ka bangisyo Menteri. pi day ubriu bobat yaka kular bat ngakan mau ha tu snem arajar pra khandai baka kendrum ha ka san perthai ban amla ban thau yaka sarkar ka baklan ka baskem iba iwan shangai yong pide ka long kumi ka bamarwe pila na pimla ban tanda ya kane ka san perthai ka bam ipoi shanu ru yo yang pide ka sen kongres hi na do yeng ka sem ka tolong yeng ka jong pi ka dei ka sen kongres bat ngila bakla bagi klam ai pi ka tiket ti ong yang pinle umnung ong kuba lada ngala shisha kum kata ka kanthai marwai ha ka assembly ban penjajai bat pentanda ya kane ka jingya kaja pedeng kita ki mamla ban yo sarkar ka baklan ka baskem wan sa kata ka president's rule ka bang impat yo mat menu dei tang ka daw jong ka jing bamla ban ya boy sha ka wei ka kanhun da ka wei ka sur ibai o yang pinut mo ba pin resign but pinyele election biang ban wan lam ya kata ka stability ha ka politics ka state jong ingo ong iba lada PUE ba hanga don kum kata ka leadership ti ong yang ka nga don kamban le ti isenran yang sa Delhi ya lam yang sa Delhi ban ya kandu ka madam Sonia but ai ban kata ka assurance ba what are the thing but ngada long shisha ka basungu ba hadin ka tungi sayo ya kata ka stable government dapat ni sala nya chakmat but he remove no ya kata ka president's rule ti iba ipan iba watla nga ha kitu kisnem na kena ba re ipan iya ya kata ka jingla jung iba in ya khana bat nga ban convince ya nga kataru ka dei ka wei ka ba iba ilong su mla ban mudur kumdon Ktien ru ban describe ya kata ka character jung man of one voice, man of one word but ngada burom shisha iba nado katu hadu anta ngalong ka balakarku bat ayo ya kata ka support ka blessing no blay bat ngayay long kata ka numilam bat kini kijing hikay te pimlap pi ha kanu ka textbook don kot balaban ai pi kin kijing hikay kani ka David kata ka experience ka bangiyo bat ngadas ngungu shisha